Ka jingpule na ka Gospel u Lukas, ka lynnong kaba 9, ka dkhot 1 haduh 6. Ha kata ka por, u Jisu u la khot lang ïa ki 12 ngut, bad u la ai ha ki ïa ka bor bad ka iktiar halor baroh ki ksuid, bad ban pynkoit ïa ki jingpang, bad u la phah ïa ki ban ïalap ïa ka hima U Blei, bad ban pynkoit ïa kiba pang. Bad u la ong ha ki, wat rah ei ei na ka bynta ka leit jingleit jong phi, lymne u dieng duh, lymne ka ïarong, lymne ka jingbam, lymne ka pisa tyngka, bad wat rah ar tylli ki sopti. Bad ha kano kano ka ïing ba phi rung, to sah hangta, kat haduh ba phin da mih noh nangta. Bad kat haba ki briew kim pdiang sngewbha ïa phi, haba phi mih na kata ka shnong, to kynther noh ïa u pumpum na ki kjat jong phi, kum ka sakhi pyrshah ïa ki. Te ki la mih, bad ki la leit kylleng ki nongrit, ki da ïalap ïa ka Gospel, bad pynkoit ïa ki briew ha kylleng. Ka ktien U Blei.